sa sisian pat ngadon hang ni mingkong ban aingu yo blai bada ka jingai ke jong ula pela yanga bangan ya sam shapi ya ka ktien ke jong blai bar kumjuru ngashim gani ka kabu ban ai kublai ya pi wei ki ba ju ai pet bar sngap ya gani ka ktien ke jong blai lemba gani ka channel jong ka balang Christ Dominical Church na kublai ya pi baro ha ka kerteng ka batiang bat ka don bo ka jong Jesus Christ na don hang ni ban ya sam shapi na gani ka ktien ke jong blai bat ka kubor ka banga don ha gani ka por ban ai shapi kalong kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay kata ka kubor ka banga don ban ya sam shapi banga kwa ban ong ya pi kum ki bangai lani kum ki Kristan ki balangai au Jesus Christ ni don kampalat ya kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay la se pila ban keli ban ong hatu balai don kam ban don ni kata kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay ni la long Kristan lakha yang i kalong yang Kristan ni la he ni la san ha kalong yang Kristan la se pila ban ong ni dei ki berada pen baptis ni dei ki berada pen kentang ni dei ki berarung riu rekod ni kum ta ter hatu kam la biang tang kum ta balai don kam ban don ya kata kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay aku ban ong ye pi ki para bangai ki para syakri kalong ka ba don kam hadu kata-kata bangin don ye kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay balai don kam ban don ye kani kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay ngakwa ban ye thu ye pi namar dai hakum kata kapor ka ba Marwei ke jongi bat ublay ujuyo ba ye ke jim ke jongi namar ada mangaban ma pi ngim don por bat ublay umyo ye ngabat ye pi umyo ye ke jim ke jongi badai ta kadang ngi don kam palat ye kani kapor ka ba Marwei kanang ba ublay unyo ba ye ke jim jongi teng ngi buan iki kam ki jam ngi buan ha kalai kawan ngi buan haki kam ki ba buan jat ngi ki kam ki ba ngi don ngim don shu ye kapor ka jing bat ublay umyo satya ye ke jim ke jongi don gibriu ki ba ha kapor ke jongi ki sotu ki long Marwei kisah Marwei pat hakum kata kapor lar ki phai show blay kata ke gari kapor ke blay unsayo ye ke gm ke jonki pangakwa ban ong ye pi la se don ki por ki ba pi so sa Marwei don ki por pilong Marwei handrai la pi phai show blay udon blay hasanda jongpi ubakwa ban le lingba ke gm ke jongpi pangakwa ban ye tu ye pi habagi aye kapor ke jingi ka ba Marwei bat ublay uyo e ka jim jongi bat om dei tang ba ublay uyo e ka jim ka jongi om dei tang ba ublay uyo ban le ha ka jim jongi hare gani tu ipi ka ba kham don kam ba bat ka ba kham snow kemen ka ba ngakwa ban ong dei ba manga bat ma phiru ngiyo no ublay habangi aye kapor ka ba Marwei ka jingi bat ublay laragi ay kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublay om dai tang ba ublay uyo yangi re ngiru ngiyo ay na ublay don jing mentoy ay mangiyo na ublay habangi don ye kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublay ba tungin ye liban pet ne ka ktien ke jong ublay katu kat ni ngawan ra shapi ban pet ki ay kita ki bangiyo habangi don ye kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublay habangi ai ye kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublay ka banding kong ngakwa banuan ra shapi na kapor ke ba Marwei ke jongi bat ublay kandon ke jingpa syakakam ke jong ublay amen na kapor ke ba Marwei ke jongi bat ublay kandon ke jingpa syakakam ke jong ublay ngiken mau lara pi pulih hakikam ka kitab Exodus nganong lara pi pulih ke kitab Exodus ngitip ka Bible ke thu ang tu bakumnu ki kun Israel ki don ha ke jinglo marau hapo ri Egypt ba udon pat uwei ubadai na ka jat benriu Israel hi ubala he lasan ha ka ying sim jong paru baru tahu riu Moses bau niu Moses shemat lani sultu ya kata ka jinglo marau ka jing ka jing jar jong kata ka jinglo marau haba ula he ulasan ha ka ying sim paru
Henry kita ki paradok ki parasnam ki jong ki badon hang tai hapo rigoshen ki don apa dengan jing long marau ki don apa dengan jing sate syakum ki don apa dengan jing jinjar ba Hari udiu Moses walau don hakaying pakidulang hari udon dia ka donut ka jing smokia udon dia kata ka donut jong ka jing bakle nak kebetulan kita ki paradok ki parasnam ki men ki para ki ba syak shitom hang tai ukwa palat ban le kumnur ban palat ye ki udon ye kata ka jing smokia para banga perkhat ikan ni ka ketien ka jong ublei uyoi ki don ki rong ba hapo irrigation ki jat menriu Israel ki badon na preng ke jong marau ka balingo kalong bau blei uklam sei na preng jongki ban long kita ki nong yalam ban palat ye ki na kata ka jong marau ki ba smooth hu ye ka jing ki ba smooth hu ye ka jing pang ki ba smooth hu ye kata ka jing shon ka ba ki kimat hari blei uklam khat na ki la se ki la ya melan hangta hari ka balingo hang ning yoi Riu Moses ubodan ka yeng pakidulan udon ka yeng ka babet ka babiang udon ka jing smokia ban penlengkot Riu Moses ulalet ban ya syaka ka jaga ka badon kini ki paradok parasnam kini ki men ki para ki jong habau yo i bau ni nong Egypt uwe ubam usho sempat ya utau Israel baru Moses ula sho ula dat baru ula penyiap yo baru ula tep yo hang ta po siap Hagoi ke ski ula ya kai biang hangta uyo i ba kini ki para Israel ki sho ki adat Moses ula penyakla yaki ula penyakla yaki ba kini mi sho shu bar kilaong hatu memut ban penyap iki ku ba mela penyap yo tu nong Egypt bar kum tau Moses ula septi bayok ka poi ka skor jong musim bar ula pet no nangta ula pet no nangta ba ula poi sejngai ne ka Egypt ka Bible ke tu Baula poi syaka tak jaga ke badon utau Jethro. Barhadir kata Moses ula sa hangta ula ri ula syara ye kilang berot jong jauh Jethro. Berkat bau Moses udon ha kata ka klau Marwei rengkat bar kita kilang berot kibam saut hu ban ye keren. Handai mau Marwei udon hangta. Na perkat na puson le si uken mau ye ki paradok parasna. Lasi kadon kata ka bajeli kadon ur ka jong uya mu ur syau blai ulasi uni Moses udon ka jing kata ka bajeli kadon ur jong ukan mau sa iki paradok parasnam kita iki jat Israel ki berada po Egypt apa ke jong mara usmokia para kum kata kapor ka Marwei ka jong Moses ublai uyo i ka don ur ka jong uyo i ka don ur jong ka jing ket klik ka jing bak klik ka jong ublai ula khot yo Moses lingba kata ka pliak ding kata ka lau lenong ka badon kata ka ding ka bame baru Moses ula yo i kata ka lau lenong badon kata ka ding ka bame ka bamlip baru Moses uang ka tian jok blek ong hane ba ula phai kerpang syata ba on daula le syajan kadon ka sur ka baong tu lau no ikte ki sental ki jomen makari ka jeka kalong ka jeka ka ba kentang bahadin kata Moses ula le hajan ba ula dem khosiu maka Bible hang ni yo i ba Moses Uyo snow ya kata jing pa ka jong ublay. Uyo snow omday ha ka por bu don ha ka yeng jong sim paru. Uyo snow omday bu don ha ka yeng jong Jethro. Henry uyo snow ya ka sur ka jong ublay ka jing pa ka jong ublay. De ha ka por ka ba Marwei ka jong don batno. Udon ha ka por ka ba Marwei. Para kum kata ka por ni ibo ublay upa yo Moses pila ban syam ha ki kam ki up ka kitab Exodus ngarong ha ka kitab Exodus kalanong ka balay lara pipuli ha ka khot ka ba shipo ka Bible ko ong kumni namar kata alimentati ngan pha yemi show paru bamen yo yalam no ye ki briu jonga ki kun Israel ken nakari Egypt lara pipuli ye kani baro ka kitab Exodus pin sotu ba kumlo Moses ulalit ban palat bat kani ka iki mangakwa banwan ra kalong ya kata kapor ke Marwei ke jong Moses udoni kapor ke Marwei ke jong mat ublei uyo lor yo Moses ha kata kapor budon hapo yeng sem paru ublei umyo yo ha kapor ke budon ha ka yeng jong Jethro ublei umyo yo mat ublei uyo yo Moses de kapor budon Marwei ha kapor ke budon Marwei bar ngakwaban ong ye piko ki bangai Nakapor ke Marwei ke jing bar ublay kandon ke jing pa ke jong ublay
กันดอนก็จึงพาจงเบลยและเสียมันตาพีดอนเนี่ยก็จึงสงขยาก็จึงสงเกตเคลนักกำตากีบะเฮียนกีบะเซมน้ำตากีโกรกีจัดน้ำตากีน้องชงชงน้ำตากีปรารีน้ำตากีปราดอกปราสนามพีดอนเนี่ยก็จึงสงขยาพีดอนก็จึงสงขยานักกำตาจงโนเรจงโนพี่กว่าบันเลเอยกีเฮนเรพิมนางพิมเต็บนักว่าบันองเยพีไอเสียกปอร์กับบมารุเอกับจงพีบัดอุเบลayah ke por ke Marwei ke jong pi haki kok siu jok ke jing duai hakmat jong blei hang ta ke por ka sadon ke surga jong blei hapi ka bau blei un pen slek un ai bor dia pi man ong kilat ban kren ya ki kilat ban duai ya ki kilat ban bukti ya ki kanon ke jing pelat kanon ke jing pelat ya ki nak ka jing long marau nak kanu ka jing long marau lesi ki long marau haka jing di ki long marau haka nu ka kam kilong marau hakanu kanu kajing syati syaku lara pidon kajing sokia pimla banlei eda ka bor ladi ashwa ya ka por ka Marwei ka jong pi bat ublei hangta ublei unyo ya pi ba anda ublei uyo ya pi pin sala ban pelat ya ki kumba Moses u ai ka por ka Marwei ublei ula pinsle ya u barula pha ya u bat Moses ulet ban pelat ya ki kum Israel na ka kti ka jong paru ka dau ka dei namar bula pelut ya ka por ka Marwei ka jong u bat ublei kata ka dei ka banding kong banding ile ban pet ka ba kabar haki por kiba Marwei ki jongi bat ublei ngin yo ya ke jingjop ha kiba bun ki jing pensoi ha ka por kiba Marwei ki jongi bat ublei ngin yo ya ke jingjop ha kiba bun ki jing pensoi la se don ki breu ki banget ki krista ngingop ngihap ha ki jing pensoi nak wei ka por shko wei ka por nak wei ka ski ki jing pensoi ki bawan ker tawian sodong ye ke jim ke jongi ni hap shihap ni bakla shi bakla kata ka jing pensoi ka jor pala adu kata ni mla ban job ye kata ka jing pensoi ni mla ban job ye kita ki buithak ke jong setan kadau golong baleng ni mla ban job yo ngim ju ai ka por ka Marwei ka jing bat ublei ngim ju don ni ka por ka Marwei ka jing bat ublei dei na ta kadau kini ki buithak ke jong setan ki le don bor ye ka jim ka jongi na kwa ban ong ye pi na ki por ki Marwei ki jongi bat ublei ngin yo ye ki jing job ngin mat ye ka jing job na ka jing job sha ka jing job ngin mat haba ngi ai million ban ai ye ka por ka Marwei ka jing bat ublei man la ka step man la ka sni ki kan mau ka tien ka jong ublei lara pi puli haga gospel ka jong Matias hadin bo Jesus Christ uladep ban pen baptis hakawa Jordan ba andau Jesus Christ uladep ban pen baptis ha kawa Jordan kai ka baca ba ka tien jong ble ke tu aga gospel ka jong Matias larangi puli ka lanong ka basau hadin bo Jesus Christ uladep ban pendap ye ka jing pen baptis ka Bible ke tu bo la lek shari cloud ban pulut por ha ka jing duai ka basau posgi sau pomiet don babut yo u don senran babut u kata ka por ha kata ka por u don Jesus Marwei bar pitip ha kum ki riu ngai kristan ya ka tu ka por ke bo Jesus u don ha por ri cloud ha ka gospel jong Matias ka lanong ka basau ka Bible ke tu ang tu kajing pensoi yo Jesus ba komno unu setan uwan ban pensoi yo Jesus Christ kabanin kong usetan uwan ban pensoi uban ong lara meri ukul jong play tu pen kelak pu yakini ki mau maka wei kajing pensoi ka usetan wong tuno na jong temple ban yo ibikini ki angel kin ra ayame hadin kata uwan ban pensoi biang wong tumani batu dem yang angan ai lut ame yaki aka baro bar kita ke jing pensoi u Jesus Christ u job dai ha ka por bu don bar ki senra dai ha ka por bu don bat no re bat no u job ye kita ke jing pensoi namar u don ye ka por ke Marwei ke jing u bar u blai ho u Jesus u dai u blai shispa na ka shispa hari u brio ru shispa na ka shispa u Jesus wan chene ka parthai u kop ye ka jing long brio lara manga bra pingi tngan u Jesus ru u tngan laras dong yang apa de pido da pen gipang jisuru upang
Usung thu ia kata kajing pang. Usung thu ia kata kajing pensoi u Jisu. Henry u job ia kajing pensoi. Namar udon ia kapor ke Marwei kajing ubat ublay. Mat om tang ba u job hakini ki lai teli. Usoi tan u yere ban penpep ya uwan ban pensoi. Henry u Jisu u job ia kajing pensoi. Namar udon ia kapor ke Marwei kajing ubat ublay. But om tang kata ko bang ong ipi mene larang ito ni kapor ko Marwei ka jibat ublay ngin job na ka jing job shaka jing job ngin ya na ka jing job shaka jing job but pinyo iu Jesus Christ ha kapor ko ula dep ban pulut pori ka ni ka jing duai ka ba saupo si saupo mir usdang ban let ban yalap Hagapor kaba udon mas ndep pen baptis u Jesus Christ umpat sedang ye kajing syakri umpat don kajing syakri kaba pau Henry udon cuai kajing syakri kaba ri kata kari kapor kaba Marwei kajing ubat ublay onda ula dep ban job hakani kapor kaba Marwei kajing ubat ublay pian yo i ki jingalap ki jingpen kia shibun ki kamba upen emwat yo bayap kata kari kajing job kajing syakri kajing Trai namar bula pelut ya kapor ke Marwei ke jing ubat ublay mengakua benong ya pikum ki runget Krista haka jingat ti jingi kum ki benget shibun ki jingele shibun ki jing pensoi ki ba aphap haka jim ke jongi larangi kuat ban job ya kita larangi kuat ban job ya kita na koi ke sngi sha koi ke sngi ai si ya kapor ke Marwei ke jing pi bat ublay ai ya kapor ke Marwei ke jing pi bat ublay ha kapor men step ha ke jing duai ai ya ke kapor ke Marwei ke jing pi bat ublay pinyo i ke jing job na koi ke si sha koi ke si namar kapor ke Marwei ke jong ublay ke jongi bat ublay om dei tang ba ublay uyo yangi ngiru ngiyo ai kita gini ke jing mentoi ke bangi ngiyo ki cuma toy ki bangi yo ki dei ki ba ublay upa yangi ki cuma toy ki bangi yo ki dei ki ba ni job ye ki jing pensoi kita kini ki jimen toy pagi ni ban pej sakabalai dai tang ha ki por ba Marwei ki jongi bat ublay ngin la ban shim ya ki rai ki ba dai biang bat ki bangin om babi shu lanu dai tang ha ki por ki ba Marwei ki jongi bat ublay ngin yo ban shim la ngin la ban shim ki rai ki ba dai ki bangin ngin om babi shu lanu ha ba ngi shim ki rai balarangi shim ye ki rai klem kapor ke Marwei ke jingi bat ublay larangi shim ye ki rai ha ka jing sotu ka jongi ha ka jing la ka jongi ha ka jing so biang ka jongi ka jing babe kala ap lupa om dei tang ka jing babe ka jing jot kala ap lupa kala ban poiru shadu ka jing ken ranti larangi yat na kapor ke Marwei ke jingi bat ublay Pada kuah ben ong ye pikut ki bangat kapor ke Marwei ke jingi bat ublay ngin yo ye ki rai ki badai biang ki rai ki bengin om babe shu lanu ru ngin om babe shu lara pi pet penga ka ktien ke jong blay ha ka gospel kat kum jong u Lukas ha ka lanong ka ba Henrio lara pi puli ke dekat ka ba khatar bar khalai ka tu ka hiding hajrong ka it ho ang tu ba u Jisu ujiet ya ki khatar mut ki apostol u Jisu Christ haswa ba ujiet ya ki khatar mut ki apostol om dei ba usule start hi kum ba ong mene wala udei ublay shispa na ka shispa kan dei udei briu shispa na ka shispa shimle start hi uni u Jisu ka Bible kaya tu hang ni ka ong agar khat ka bakhat ar Lukas kalau nong bahan riu ka khat ka bakhat ar ka ong kala jaru ha kita kisgi ba ula letno sya ulum banduai ula saru baro shimit ha ka jingduai ha ublay snap ula sa baro shimit ha ka jingduai bat ublay bat no bat ublay om dai bat kibriu bat ublay ondala mi kasngi te ula khot yaki senran jong nakite ula jiet khat arngut yaki taru ula khot ki apostol onda ula wan hiar nang te na lu barok shimir upulut haka jingduai bat ublay nganget ka don ka meeting bat ublay
kaba uya keren bat ublay namar ka jingduai kadai kaba ngia keren bat ublay ka jingduai kadai kaba ngia pliu jingmut bat ublay ngia thu ai ublay wai jingmut ai shangi kata kadai ka jingduai baru jisuru udone ka por kaba marwei bat ublay hau ta ulu baro shimit om dai shikenta om dai arkenta baro shimit balai suam un shem ya ka rai ban jiet ya kita ki khat arwot ba kinong sapriang ya ka gospel hakeleng satlak ka perthai bau Jesus Christ kwa ban babi haba ujiet ban shimle marwei udon ya ka por ka ba marwei ka jingu ban ublai ban Jesus Christ hadin bula da ban jiet ki khat arwot shem babi Shimbabe, niyo ina pedang kini ikan argut, udon uwei, naki seran, uba kerteng, Judas Iskariot, ubala dino, yo Jisu, kata kaja, ban pendep kat kum kaktian ka jong blay. Ban pendep kat kum kaktian jong blay. Henry kita baro kibau Jisu Christ ujiet, ki yang ban ra eka gospel, hakaleng setlak ka pertai. Bat na next kembau Jisu uklem babe, ba ujiet iya ki. Kadau kalau bu klembabe kadai namar ba udone ka por ka ba marwei ka jingu bat ublay nakwa ban ong ye piko ki banget kiringwit Kristan ha ka por ka ba manta bar ki para syakri ha ka kam ka jong ublay kinong yalam ha ki balang ki ba per nakwa ban ong ha ka por ka ba manta ha shwa bangin shem ya ka rai ha shwa bangin jit ya ka rai ha shwa bangin penjanyan oriano yangin ay ka por ka ba marwei ka jibat ublay nila yo kiba bun hai ki jing syakri kidon kibala penyeng kila paidien kila kelon balai let's say yo mangi kup kinong yalam ngisu pe tangi ka manapang let's say yo ngim ban ru ya ka por ka marwei ka jibat ublay ban ya shong meeting bar ublay haswa bangin rai ban jit ya kibriu padel ta kadang makwa ban ong ye pi yangin doni ka por ka marwei ka jibat ublay compare la kalong ki bangai compare la kalong ki syakri compare la kalong ki nong yalam ni dei bandon ya ka por ka marwei ka jibat ublay kenang banginom babi ya ka ai ka bangi jit ya ka ai ka bangi ra bakum joru ki bangai kidu ki kam ki pirai let's see hapreng ki kun samla ki singi ki bamenta gidon shibun ki jing kwa ban rai renga kwa ban ong ya pi wat rai daladi what ride na ka jing snow na ka diang kamon ai shwai ka por ka marwei ka jing bat ublay wat iki syakri ki jong blay ki badai ki musim jong blay kentu ya pi ban pen kendo ya ki lait banwa ya ki ya selok ya thu haki duai show blay up ya ka rai na ublay bat ublay haba uai ya ka rai kadai ka rai ki pinom babi syuk lanu kata kali ke jing mentoy habangi ay ka por ka marwei ka jongi bat ublay ngin pet ru sakaba sa haki por ba marwei jongi bat ublay kan yalam yangi syaka jingsan ha ka jinglong mensi dai haki por ki ba marwei ki jongi bat ublay kin yalam yangi syaka jingsan ha ka jinglong mensi pila ban shem haga gospel kan kum jong yo anes kalanong ka bakatsan lara pi puli agar khot ka basaw kong kumni tu yai ne hanga bat manga hapi kumba katanat kamla ban seiso naladihi lemda ka yai ne hauding sawan kumta ma piru lemda pi yai ne hanga kini ki kintien ki bau Jesus Christ ukran shangi wong tu yai ne hanga bat manga hapi kata ka jine para marwei lara banging yai ne bat utrai unyo ban yai ne bat ni kata ka jinya ka por ka marwei ka ji bat ublay ka por ka para marwei bat ublay para bagi yai ne utrai Jesus Christ wong pinla ban seiso uji suang namar pimla te ban seiso nalade pimla te ban seiso ba pin chudon tama pi marwei klembat ublay pimla te ban seiso lara pi don bar ki briu ki babun klembat ublay hoy ki syakri jong ublay ki la ban yarap ya pi kila ban ai ke jing yarap ya pi henry ban pensan ya pi dai ublay ban penman bha ya pi dai ublay dai takadaw mangikum ki syakri jong ublay ngide tang kum ta kinong ai sport kinong ai henry uba penman bha uba pensan dai ublay dai utrai jisu
ai ke nya kapor ke ba Marwei ke jong pi bat ublei ong utrai Jisu tu yai ne anga bat manga pi kumba ke tenat kamla ban seisok nalare nyimla ban seisok nalare lemda ka yai ne auding sawan yu balong utrai Jisu kumda ma piru pimla kumta ma piru lemda pi yai ne hanga lara mangap ram pingim yai ne outrai nyim don eta kapor ka Marwei ka jing bat utrai nyim la ban seiso ka jing seiso ka de ka kren sha ka jing san ha ka kenjaman si ka jing san ha ka jing reu blai kapor ka Marwei ka jing bat ublai kan pen san dingi kan ya lami sha ka jing san ha ka kenjaman si nang ta ka khot ka nyau gong lara pi yai ne hanga bar ki ktir jonga ki yai ne api ya ka ai ru ba pi man pin pan ti kan long api larang yai ne akade ka ktien ka jong blai ka ai ka ne ka ktien jong blai ka ktien jong blai ka ne ka ktien ka jong blai ka bumut ka ne ka blai Ukraine abang yai ne ba ka ne ka ktien ka bumut ngi yai ne ba ublai amen ka bumut ngi yai ne ba ublai bara bang yai ne ba ublai ka ktien ka jong blai ka ong kumni lara pi yai ne hanga bar ki ktien jonga ki yai ne happy ya ke ba pimon pipan ti kan long happy abangi yai ne bar ka ktien ni tip ya ka ktien ke bangi pan ka kum ka ktien nyimpan sabar na ka ktien abangi pan ka kum ka don na ka ktien ya kata on ai pi ong utrai bakata ka dei la rangi ai ka por ka jibat ublai ni yai ne ha ka por ka jingi ka Marwei bat ublai nan ta ka khot ka pra ka ong hakani la pendan burom yo kupa jonga ba pi seiso shibur kumta pinlong ki senran jonga hakani la pendon burom yo kupa jonga ba pi seiso shibun balai pi seiso pomno pi seiso namar pidon ka jingai ne kai kata ka jingai ne kadai kata ka por ka Marwei ka jung pi bar oblai pi yai ne hangta ha ka por ka Marwei ka jung pi bar oblai bar aba pi yai ne aka por ba Marwei jung pi bar oblai kan ya lam ya pi shaka jing san ha ka jung noman si om dai bagan chupen he e ka kle henry kan san kan pen san ya pi shaka jinglong men sim hallelujah kata ka de ga jing men toy ka bangi la ban yo nang ta sisu la nang ipet ru na ka tien ka jong blai ka benta ka ba san ka ong kum ni ka ba ngabu hang ni ban job ye ki thma ni don kam ban pelut ye ka por ka ba Marwei ka jing bat ublai meneru ban job ika jing pencoy ngiran kam ban pelut ika por ka Marwei ka jing bat ublai ko bau Jisu la dap job mangi mentaru ban job ika ni ki thma ki ba wan ha ka GM ka jongi ki ba wan ha ka jimut ka jongi ki ba wan ye le ha ka yin ka sem ka jongi ni don kam ban pelut ika por ka ba Marwei ka jing bat ublai larang ngim pelut ika por ka ba Marwei ka jing bat ublai wat kemit lenti ba pin job ya kita ki thma wat kemit lenti namar ban job ika thma dei tang larang ngi pelut ika por ka ba Marwei ka jing bat ublai lara pi puli ha ka ktien ka jong blai haki R Shaki Chronicle R ke kitab Chronicle kalanong ka ba arpo lara pi puli R Chronicle kalanong ka ba arpo hantu ke thu shapam usim Jehoshaphat baka ktien ka jong blai ke thu hantu baki don kita kinong muap kinong aman bat ringkat katu katni kinong aman kila tmu banuan ban hiatma yauniu Jehoshaphat ubolong usim jong ki Juda kitmu kini ki laikin hun banuan hiatma yakani ka wei ka kenhun kitmu banuan hiatma bakidon ki brio ki bawan ai jingtip show Jehoshaphat bakidon kita ki kenhun ki batmu banuan hiatma shami yakani ka ri ka jomi para banga puli hang ni ngai ibau Jehoshaphat uklem lek ban mare shaki shipai uklem lek ban mare shaki menteri ban long ye ke meeting ban ong ka don ka jingma ka ba up nyin ye le komno yang in penting atiari ke shipai jing uklem le kumta uklem ong ke shipai bam ja shibun bapin klan ban ye le ye ka ni ka thama handai ka Bible ke thu bau Jehoshaphat ula IT ye lari ula siap tiang ban ula IT la dia ban wat ya utrai larangi puli haga tu ka lenong ka arpo ar chronicle arpo larapi puli ka lenong ka khot ka lai kong bat u Jehoshaphat ula siap tiang om dai bu siap tiang ni kita gibril hari u siap tiang ya oblai wa de khat jong blai yo don ka nu ka jing bakla u balai kawan ja ka ni nawan ngi ken mau haki kitab nong bishar
ki juan ja ki jing na ko ke jing ki juan ja ka dau ka dei namar be ki kun Israel ki la lendet na ublay bar uni Jehoshaphat ru uang let's say your don ki jat ki kenja ki jonga ki la lendet na ublay your don kanu ka banganga ru ngabakla your ublay upha ye kini ki thma ulawat ye leri ula shepting bar ulawat ye ka khmat ka jong trai baka Bible ke thu angni bau Jehoshaphat usib juga Judah ula penbena ye ka jing sha jing it ka thama kala up kita kilai kin huan kila up banwan her thama ha ka jing sha lari ban pa pen klan le exercise ai bam shibun pendi ha ka surwa bakin klan ban la ban yele kinong shun and reu Jehoshaphat upha sha jing it om don jing bam sha jing it hatu ki ba sha jing it kila ban let ban yele ye ka thama and reu Jehoshaphat hang ni uklam pet ye ka thama jong kita kilai kin huan ki ba up Jehoshaphat uyo i kata ka thama ka ba slendat ka ba kani ka khmat do kam yo i hari ka khmat ka ba ken jaman sim ka yo i pangakwa banong ye piko ki banget ki rewet kristan ki para banget ki para syakri ki para nong yalam don ki thama ki ba PPO i na jingai ki ba up aga GM ka jongpi don ki thama ki ba wana ka long yeng ka long sem ka jongpi ki ba pen klumar klik ki ba pen kuslai yapi ngong yapi wat pet deki khmat ki ba kenja do pet deki khmat ki ba kenja mesim namar halan dat jong kata kadon ka bol jingdom kadon ka bol jingdom ka ba thmu ban wan ban pen pet ye ka jing thmu ka jong blai aku abani thui pi beken ki jat ban riu Israel kiri ki jat ban riu ki bala jet ker pang jong blai ki ba don ka jing thmu ka jong blai kum no usuitan uyele ban pen jat ikini ki jat ban riu nado ka bas dang ni yo i gila lagi puli ki kitab ki brem nado ka bas dang uyele ban pen jat ba ikini ki jat ban riu namar ki ra e ka jing thmu ka jong blai bat hang ni Jehoshaphat ru usotu ha ka balendat ka don ka jing thmu ka jong baman bau Jehoshaphat uklam ong ki sipai ban king ki atiar henry wong dem ki khosiu duai sha jingit onda la pelong ki jing duai sha jingit u ka don ka jing mani ka jing yaro bar kum ta tertela da pi puli barok khat kene ka lendong ka ba ar chronicle ka nong ba ar pho pin syamang tu ha ka ba khadu khat ba ki dang dona preng ka jing duai ha preng ka jing mani ka jing yaro kidan hangta bagaktin jong blay karawan lengba umun sim bakui how jihasel kaktin jong blay kabawan man ong how Jehoshaphat baraki Israel baro what shepti kari ka thama kam dai ka jong pi kari ka jong angan ele manga nam ba jong pi man pelingkot ye kani larapi pulis do ka bentang ka bakhado hadirin begini kini ki kunhun jong Jehoshaphat kila let syakate ka marang thama banlet banile ye kata ka thama kila ra ye laki atyar ki som ki white ki ste kila ra ringkat ka jing bani ka jiro ka jing pen kraw yo ublay yo snow na breng uyo snow ye kata ka jing snow bang ka jing snow tiang kata ka jing mani ka jing ro ka pen kraw yo ublay makai ka baja ublay ngangai uong nalor natay na breng ublay nuong kiti ki kur ki junga kati ki aro yanga kati ki pen kraw yanga kati ki pen dan burom yanga nanum sya ya i wairu na ki kur ki jonga ba in ur hamadan nanum sya ba i wairu ni kur jonga in mong in misnam hapreng jokane ka thama nanum sya ba ken ra ru e ka watlam nan yale himanga nam ta jongki barka Bible ke thu ba anda kini ki kur Israel kini ki kun jong u Jehoshaphat kila poi ha kata ka madan ki syampan ban bagi kinong syur kila yaplut kim la li e sho kila yaplut om ban kam sho bani ne kathama ublay ula da bani le nam ta jongki kabasa kalong kila shuya shlum ye kita ki kser ki ksa ki tiar kitar kila shuya lum ye ki banwan ra shala shnong kita kira ki shibenta jong ka jingkerku kabaki yo ban kene ban luti na kita kinong syur ki bra tiak yap hangta hamadan kini ki jingkerku ki bau blay u ai shaki ki yo ban ngakwa ban ong ye pi ko ki bangai larang inang
ban ai kata kapor ke ba Marwei ke jibat ublai hapreng kita ke thma ki bawan ha ke GM ke jongpi kita ke thma ki bawan ha ke yeng ke Sam jongpi kita ke thma ki bawan ha ke leng saudong ke GM jongpi compare ki ba kumnu kita ki jat thma ki bawan ha ke GM jongpi lara pi nang ban ai ke por ke ba Marwei ke jongpi bat ublai hakum kata kapor ngongi pi pimdon kamte ban yele ya kata ublai unyele nam ta jongpi bat omdai ta mun yele nam ta jongpi kilon ke jing kirku ki ba up ki ba pin sulet ban diang sok yaki haleluya kilon ki jing kirku ki ba up ki ba pin sulet ban lung yaki kita kini ki jing kirku ki ba ublai open kre nam ta jongpi ai ga por ka ba Marwei ke jongpi bat ublai ba pin la ban job ya katma bat sakawai bat ka ba khadu ka ba ngadon ban ya thu shapi kata ga ba henriu larang inang ban ai ya kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublai bat ha kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublai ke jingpen kia ka ja dai hakum kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublai ke jingpen kia ka ja dai ha kapor ke ba Marwei ke jingi bat ublai ha kapor ke ba Marwei jingi bat ublai ke jingpen kia ka ja ngakan mau lara pi pet bat ngana ka tien jong blai ha ka kitab ka jong Isaiah ha ka nong ka ba lai pupra ka ba thu shapang jong uni u Hezekiah baka Bible ke thu ha ka nong ka ba lai pupra lara pi puli ka khot ka ban kong ter ka Bible ke thu angni ba kita kisngi u Hezekiah upang syakabaniap sngap upang syakabaniap ngamtip kalaban sa satang kitayo un sayap no satang ki banai un sayap no let's say amdan shu shisnem satang kinjat sngi un sayap no unu Hezekiah udon kata ka jingpang ka ba amdan shu mano bala ban sumar berkat baurang don hak kata ka jing tiapang ka ba udon hang ta Marwei uling a upisa namar kata ka jingpang ka jing shitom ka ba udon ka Bible ke tu bau blei ula pha eu shakri jo u Isaiah wong kilet show ni Hezekiah kilet show ni Hezekiah baka Bible ke tu ang ni lara pipuli hang ni bau ni Isaiah ulawan show ni Hezekiah baka Bible ke tu ang ni ti lawan ka tien u Trai ha u Isaiah ka ba ong kilet batu ong hau Hezekiah kumni wong Trai ublei udebet ukpa jome nalai hakini ka benta ka bahadin bau ni Isaiah uwan ban kren hau ni Hezekiah namar ba medon ye ka jingpang shakabanyap tu pen bek yelade pen bek ye ka ying ka jome wong tu pen bek yela ka ying namar men sayap tu pen bek yelade ko Hezekiah penbet ru ialah ka ying namar men sayap harian ka tahu ni Isaiah hadian bola dep ban keren ia kata ka bau blai upha bun ketien syuang ta ula pai ula mi no na kata ka kamera ka bau ni Hezekiah udon ula mi no na ni ka kamera ber ula lek no bar kata ka por ka Bible ke tu kau bau Hezekiah hadian bau Isaiah ula mi no Hezekiah ula pai syakenro Marwei amdan ki khun ki kti amdan ki bayeng besem amdan ki syakri syakor ki badan hasanda ajaku hakata kapor namar sultanat syuk bandan manu bun ki brio ki badan preng ka jimpang ka jing stom kim sultanat bandan manu hajan kim sultanat ngaru don kapor ke bangadan ka jimpang ka jing stom ka bangayo iya ka jingyap ngam sultanat bandan manu ngabe alot kat ki bawan ngam sultanat pau ni Hezekiah ru sultanat bandan manu Marwei udon hang ta hajing tia upha syakendro ulayam berulah duai syaublai berkata ka por ke Marwei ke jong Hezekiah bar ublai baru blai urios snow baru ong biang yu Isaiah kat bau Isaiah udang mi udang poi haplau lese satang ban mi no syabar jong ka plau jong Hezekiah ublai ukuran yu Isaiah wong ko Isaiah kilet keren biang hau ni hau Hezekiah ko Isaiah let keren biang hau Hezekiah ong bangalayo snow ye ka jingyam ka jumi ngalayo snow ye ka jingduai ke jome ong yo ukum ta bangan pensa ngan iPad hami sakat santeli kisnem
Baru Isaiah klem slam umare. Uni ucu ubri ubawan ong ya uni uhisikaya. Penbek yalani namar men sayap no. Uni ucu ubri ubawan ong. Ublay ulayo snow ke jingduai jome. Ulayo iye ke umat ke bajau ke jome. Ke bami nadu ka donut ke jome. Ublay wong. Nan ai pak ami sakat santelikis nem. Bau ni hesigaya uyok biang ban im sakat santelikis nem. Kiba yeng kiba sem kiba up satang lanu untuk mensim ban pendep no ekaniam kerukom. Henry hadin bau Isaiah umi nang tanaga kamera. Hadin bau ni hesigaya ula ai ke por ke bau meroi ke jong ubat ublay. Kajing kimi lenti jo kiba yeng kiba sem kapulom lut. Bar kiyo iu ni ubri umi ubri ubashat ubaklan. Mana kuah ban ong ye piku ki banget. Lara dona preng jong pi dona preng ke jingpang ke jing shitom. Pi dona preng ke jingpang ha ke jinglong mensi. Pi dona preng ke jingpang ke komno. Ai si e kapor ke marwei ke jong pi bat ublay. Mapi batang mapi hi marwei bat ublay om bat no. Hoi kamlong ke babakala bafin fun shaki shakri jo ublay. Kamlong ke babakala bafin pa wan shaki yaki shakri ke jo ublay. Kamlong ke babakala bafin pa duai yaki shakri jo ublay. Kalong ke badai Henry mangi ki shakri jo ublay. Ngisa hi tangkum ki shakri ki jo ublay. Ngisa hi tangkum ki shakri jo ublay. Uji sukres rukan mau ba yakani uang. Ya katuga kentai kabaran ke jingpang misnam lakhat artli kisnem. Oh ya utu ubarthi meos ubron ke jingmanla. Utu ubri ubron ke jingpang nyang thole. Uji sukres uang ke jinget jome ke jinget jongpa on penkia. Kata kali ke jinget ke marwei jongki bat ublay. Ngakwa ban ong yepi. Ngi dei tang ki shakri ki jong ublay. Ngi kloy ban duai. Ngi kloy ban wan ban duai. Henry la dama pi pim juton ye kapor ke marwei ke jupi bar ublay ngi sa hi tangkum ki breu ngimla balai ei Isaiah ru umla lei ei Isaiah omdai bu wan ban pen kya mau em kadau ka dei namar bu his kaya udoni kapor ke marwei ke jupi bar ublay Isaiah lei usuan ong bet tu pen kre ye la de namar men sayap no pen bet no ye la de ba de ke ye usuong tangkum pa umla ban pen kya Henry namar kapor ke marwei ke jong his kaya bat ublay Isaiah wan ong ba men sayo pat sakat santelikis nem men im bat kani gadi kapor ke marwei ke jong his kaya bat ublay kani gadi kapor jong kapor ke marwei ke jong pi bat ublay ngakwa ban ong ye pi ko ki banget ko kirunget ke stan kinong yalam ki paranong yalam ki shagri jong ublay karon kapor hapi bat kata kapor kadi kapor ke marwei ke jong pi bat ublay kapor ke marwei ke jong pi bat ublay pinyo snow ya ka jing khot ka jong ublay bat e ka jing pha ka jong ublay kapor ke marwei ke jong pi bat ublay pin job ya shibon ke jing pensoi kapor ke marwei ke jong pi bat ublay pinyo ban shemi ki rai ki ba dai biang ki rai ki men om babi shu lanuru kapor ke marwei ke jong pi bat ublay kan yalam ye pi ka jing san ha ka jing lo men sim kapor ke marwei ke jong pi bat ublay kan job ye ki thama kan pen job ye pi ki thama ki ba bun rukom bat kapor ke marwei ke jong pi bat ublay kan a ye pi ka jing kia kan pen kia ye pi kan pen kran pat ye pi kan ni ge ka tir jong ublay ke bangadal men sam shafi ublen ker khu ye pi nam ta ka burom ka jong ublay amen kublay shibun ublay ker khu ye pi